ngi hi ha kine ki khyndiat sngi ba la dep, ngi la wan pan clarification na kata jingpynshai na utu u Deputy Director ha tu ka por halor ka jingthungkam thungjam hapoh NEIGRIHMS. Hadien katu ngi la peit, ngi la check ïa kata ka roster register kaba ngi la, ha ki mynshem taïew ngi la ïoh peit. Bad hadien ka jingpeit, ka jingïoh ka jingsakhi jong ngi baroh kita ki, ngi la wan kynduh ïa u Director mynta sngi ban pynsngew halor kita ki katto katne ki mat ba ngi kum ka seng ngi lap ba dei ba ka thungkam thungjam hapoh ka NEIGRIHMS. Kaba nyngkong ka mat ba ngi ïakren ka long halor ka age relaxation ne kata ka rta jong ki candidates. Kumba ngi i ba ha ki advertisement kiba rim mynshuwa, ka rta ban apply ïa kino kino ki post ka dei haduh 35 snem. Hynrei mynta ha kane advertisement ba thymmai ngi i ba ka rta ki la pynkut noh tang haduh 30 snem. Kane kan long ka jingduhnong ïa kiba la pass ïa ki examination bapher bapher, namar ba ki don ruh kito ki khyndiat snem ba ki kham ïoh ban apply ïa kano kano ka kam, namar ba ka la dei ha por Covid, 2 snem ka kham long kano kano recruitment. Bad namta kum kito ki post i pat ba kin shu khlem da pyntip, khlem da ai ei, ki la pynot noh ïa ka rta naduh 35 snem sha 30 snem, kan long ka jingduhnong kaba khraw namta ki Khasi ki jong ngi hi baroh kawei. Kaba ar ngi la kren shaphang ka ratio, ha por ka male and female ratio ha kaba dei ba ki nursing officer. Haba dei ba ine i bynta ngi i ba mynshem snem ki la ïaid lyngba ka NORCET, bad ha kato ka NORCET kumba ka long ka AIIMS bad kiwei kiwei ki institute, ki don ïa kato ka 80%, 20% ratio, ka mut 80 ngut ki kynthei, 20 ngut ki shynrang. Hynrei ha NEIGRIHMS pat ngim don kum kata ka ratio. Bad ha kane ka advertisement ba mynta ruh ngi i ba kam don kum kata ka ratio. Bad kane kan long biang kumjuh kumba ka long ha ki snem kiba la dep. Haba ki bun ki nurse kiba wan napoh Rajasthan, ki wan ban trei hangne. Hynrei kita ki nurse pat kim dei kiba la bit la biang, ka don ka jingduna haba bun ki bynta, te haba ngi don ki nurse jong la jong, balei pat ba ngin donkam ïa kita ki nurse napoh Rajasthan. Ngi la kren shaphang kata ka ratio ba ka kane advertisement ba mynta ruh ka dei ban don kata ka ratio kaba 80 namta ki kynthei bad 20 namta ki shynrang. Sa kiwei ki bynta pat ngi ong